The severe crisis we will be facing. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong u la bthah ïa u CEO jong ka Shillong Municipal Board bad Director ka tnat pynroi sor ban pynshisha ïa ki jingtip katkum ka RTI ba 148 tylli na ki 342 tylli ki longïing ha Harijan Colony ki long kiba shu shong be-aiñ. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council lyngba ka RTI ka la lap ba 142 tylli ki longïing na ki 342 tylli ki longïing ha Harijan Colony ki dei kiba shong be-aiñ. Haba jubab ïa ka jingkylli u Bah Prestone u la ong ba u CEO ka Shillong Municipal Board bad Director ka tnat pynroi sor kin sa pynshisha halor kane. Bad u la ban ruh ba la bthah ïa ki ban pynbiang ïa ki jingtip ba bniah halor kane ka bynta bad lada donkam wat ki jingpynshai. RTI copy that they received, they said instead of 342, they found out that it was only 194 or something like that. So I told them, like, subjected to verification again. So I have already sent back this copy to the Chief Executive Officer as well as to the Director of the Urban Affairs Department, where they have to verify, re-verify, and then come back.